Khublei phi baroh ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te hangne ngan wanrah jingtip ïa phi shaphang ka game Free Fire bad ka game PUBG. Kine ki artylli ki game online kiba la paw bha mynta, kiba la long popular bha ha baroh kawei ka pyrthei, ka dei ka game Free Fire bad PUBG. Ka Free Fire ka dei trai na ka company Garena kaba don hapoh Singapore, bad ka PUBG Mobile ka dei trai na ka company Tencent kaba don hapoh Shenzhen, China. Ïa ka game Free Fire la pynmih da ka Garena bad la release ha ka 23 tarik jong u bnai August ha u snem 2017, bad la pynlait paidbah ha ka 3 tarik jong u bnai November ha u snem 2017. Katba ïa ka game Free Fire Max kaba la pynlong hi da kajuh ka company Garena la release ha ka 18 tarik jong u bnai September ha u snem 2021, bad la pynlait paidbah ïa kane ka game ha u 28 tarik bnai September ha u 2021. Ka game PUBG, PlayerUnknown's Battlegrounds, la release ha ka 23 tarik jong u bnai March ha u snem 2017. Ha u bnai December 20 tarik 2017 la pynlait hapoh ki Windows. Ha u March 19 tarik 2018 la pynlait hapoh ki Android. Katba ïa ka PUBG India kaba dei ki MGMI, ka Krafton Company, kaba la release ha 1 tarik jong u bnai July 2021, ka mut ka dang dap shi snem mynta. Kane ka game jong ka PUBG India la pynlait paidbah ïa kane hapoh ki Android phone ha ka 2 tarik July 2021. Kine ki record list kiba nga pyni ïa phi hangne nga ïoh napoh Google. Te lyngba jong ka research napoh Google nga ïoh ïa kine. Khublei paralok, te ngin ïakynduh pat ïa phi ha kum kine ki video. Lada phi sngewtynnat sa comment hapoh, ngan shna biang kum kine ki video. Khublei shibun.